ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The National People's Party Mauthat Raisan Bloc haga arpo artri gubernai rempang arazar arpo kala yo ban penskem nya kinongkit kamba pura jong ke National People's Youth Front Mauthat Raisan Bloc haga jingelang kabalalong hayeng dorbar hall kinshi bangla ha kabada kispangut kisamla kilapoi syakene ka jingelang ia kinongkit kambat kidikot ke National People's Youth Front Mauthat Raisan Bloc lapen skem de kong Bayo Linda El Nonglaj kabadai ka kertong jong ke National People's Party kaban yakun ke election na Mauthat Raisan constituency house nem arhajar arpulai haba ai jingkran hagani gasngi na kalyang working president ke National People's Party Mauthat Raisan Bloc uba Nathaniel Marsyang Bai ubadai unongelam barim ke seng Congress Ula ong kapor kaladai bakum ki samla ki bala nang la start bat ki badannya kalawai ban wanra ya ke jingkela ke imlang ka salang bat haga sensar ka khadar bakin sedang ban tha thamai no ya ke constituency bat kapor kaladai ban saino da ki bala biang haga puli ka puthi amshu bandang sha sensar hakin dong mi khmat ki badang pas tang ya ka kelas 10 ka kong Bayo Linda El Nonglaj haba ai jingkren kada ong kum ka breu ka ba angnut ban train ka benta ke emlang ka salang haba syarem no ha ke election ka bala dep kat no ka yam pai dok not henrei menta ka kenti ka don ka jingkermen namar ba ka yoi baki samla ki badai ka menta jong ka jaj benreu bat ki pai ba ka Mauthat Raisan kila wan shakhmat ban aya ka jingkershan yaka kakong Bayo Linda kala ongru balada ki pajba ki ibet yaka ban longkum ka nongmi khmat jongki ka don kam ya ka jingkershan jongki pajba bad ya ka jingya trailang ban yo ya ka jingjab namarba maka tang marwai kanam la ban yo ya ka jingjab limda ki pajba kim ai ka jingkershan ka bapura Anthony Allah Darah Sing Lindo Nonglaj Don Bor Pariong Pascal Manar Evangel Lindo Nongum Amritsar Lindo Nonglaj Crossing Star Lindo Nonglaj Joy Forever Carboni Supervisor Lindo Kitsi Welding Turnia Lamborlang Likoy Enda Rapsan Hadirin jong kani pat kerpat I ba Nathan natai ba keda kesoba banjing lupa ketika liang ban perkup ikin kita khot baro stika liang kani gawe so ba ban nyarum sa sport mo no mi pat yami sabar daya baro ngin pen yo bentai kini kilama nak betawan penskam National People Party ketika parti belaseng nomrim Dok Purno Sangma Golong Speaker Barim Jung Lok Sabha Kaying Kasem Jungki Kirurang Ba Nang Di Negeri Kasijungi Dr. Kharlukhi Kibalong Presku MP Raja Sabha Dunta Dan tangkat lo Kadeh Hisli Kisnem Kidang Seng Ke Parti Bala Ong Bola Seng Ke Parti Dah Kajing Paj Dok Nur Bada Kajing Jauman Kiseng Ke Parti Halal Kata Kanong Rim ban wanra ban ai ka hok jungi ki tribal por India borno sama to statement bro ba kraw ba uyo I ki chare ben ban ya ka jik roj jungi hepai ya ki hok jungi ki tribal ten ta kata usen ya ka parti National People Party bagan yang naga bentang
kerpang ya ke hok jungi kiripan hari India bat khap tam ada North East jungi bat ha kene gari ke be jungi hikaro hikasi hijantia punta terteri ni lo ki bro kiripan idan kam bangin yo ya ka taka ke jaka bangin ye bangin yo bat keren nak banta gari begitu benrio ban pene ikirti gitu stul jungi ban scam ya kata ke jinglok try ke jungi ya ka kendeu ke siap bat bagi yo sensyar dalade gen hade gari ke jungi kata ke ke National People Party te dero kata kan rim ngai la dero ngasngau komen bang yo ban join ke parti bang kwa bang yo ban kan mau le ban keren ni la hok jogeri bagi jajan rio jungi sembah ke parti kisama kinong kalowe kabaklain ya kari bagi jajan rio nangta kisamla kilong kita atiar ane ki workforce baklain nam tagari bagi jajan rio banyadai kari bagi jajan rio ya kata ka hok bagi jajan try ke jungi ku bangla keren bene bakane ke parti ke ye nangta kabalai kisamla hidai ki telong ni ki sus ki bawan ra ya ki jingkela telo bagi sama bawa bawan ra ya ki jingkela la kalong haki im lang kesalang haki snong ki tahu ke jumpi haki dong ke jumpi haki gari ke jungi sipot ba ki jing sniu ki badon haki snong ka tahu ba ki jing ki badon haki social issue mo ki dan ka bawan ra ya jingkela kari bagi jai benri ke syania phi ki kon sama nangta penpek hak economically dah kaji kepateng gayok kekot misalnya isamla andre habang tenju bangi pek di konsumsi jungi ong nadu ne 100% den jungi bidon hang ne ngimpiang kekam kejam ngimdon kata kalau ai ba pernai bangila bagi niang pin bagi kontrol ya katakan kaji kepateng gayok kekot tekadan kejingong pakai cat penrio dan ni kasinong ni gari ke jungi kanok nak cat penrio kabala ber kontrol ni kayo kakot ketika cat penrio ke baim ane lada ke cat penrio kamla ber kontrol ke kayo kakot ki we ki man kontrol pun kalau ke cat penrio badon ke jingma kata ke jingong yang ini ru kisania kisamla nangta balai politically moda kesensar kadar hakari ke jungi nyu i menta kisamla kipai ba kantang mapi kisamla kidon hang nemta itu rumbai na badon rumah itu kidon hang ne ki graduate ki master degree ki komsa terter kidon kerdan ke bahe henry penpai politically kena sensar konsensi jungi kide ki kelas 10 kapor kedawa yangi ba unong yalam kipai ba kini benong utai unong yalam mendai benong ti unong yalam nanti om no kisama dadang yong ti sepok unong yalam kecai benri benong kejingma andai kino yalam kini benong kekerdan babiang ke benong kecingin mo la pendai ke master degree kino ketai unong yalam so kanyo ba idon kan kita ke disania andai kumta konsensi jongi kelas 10 pasalit third division kata kamu dirong ti lo yalam jongi po timba phi ki master degree ki kelas 12 ki graduate ki degree level of health pidon ni pinsa yalam hau bro bomdan ke tip ke babiang tang ban keren konsensi ro patnang atau pi samla suhun ni kata dan kita ketahui samla ngomong phi pidon kata keterpeng jung phi kan lasania pilong kita pun kelah sensak kadar kelah syak hiasma kowe di syak hiasma kita benri ujung imta kade udrop hiasma kita benri ujung pendek tulang sodong ke jaka hari kesi jungi pipet kikes media berkomta terter di syak hiasma bagi kon sama jungi kijat bagi pra ini kesi gomta hiyeng kisem ki pra kade kita syak hiasma ni nang ta sa kowe kita syak hiasma ba jar-jar kita beri ujungi ke lomba ya ke yok kot bat kesensat ada kibreu
ki bom dan ke jingnang jitip no ngai phi mene angkas 10 ro ki job election mar kelas 3 bisa kelas hertma ngim yo isu ki bro ke badon kata kasap ke talen ki badon kata ke jingnang jitip ko biang bantai gari wajib menriu bandai assembly ban snain kim yo lak syu ta kelas hertma cara-cara ke jit menriu jongi lah ka business terkam terjam namar bagila jekhe gini ai lat ki no way what one election ane konvensi jongi binut giwe kiwan one election ma ko ke jaka one election ne konvensi ki jongi magla khen ba ki nam thorisan ke rio ke babit pisa hado kata ong duwe ko ma ong duwe ngan thet ya ki nam thorisan ke bathet pan puot kinut banwan hado kata ban one election nang ni nagawe ki jaka we konvensi tang ban dapat QI ba ki priyo ni kidang duna kerko berkat perdai di mana ban rai ta jingkela ya ta ta syah smak wajar-jar jongi pidai ba pi ki kun samla ngala training kong hapo civil hospital kum ka social worker ha ka bang apet na ka benta kini ki long kemi ki kenthei ki badan ya ka jingpang cancer bad hadin kata ngalayo pat bantrei no hapo mairang hapo ka project jong ka KGP sinot sepni kum ka project coordinator ha ka bangan pet yakini ki brio ki badanjing duna ha ki khot met ki jongki kawai ne ki project jong ka KGP sinot sepni hadin ka tu ka ni ka por ki wan ki rangba ki wan ya kenduk yang kadon ka jingi kran haye bad ha ka tak por ka jingi kran ngadon ka jing septieng ngadang khana kumno kan ngan sim kat ya kata kalingkor ban yakun ni ki election ban yalam ya ka constituency hadin banglai sngotu ya kata ka jing sakhot bangan yakun ni ki election ha kata ka por kawan ka jing penkedet hanga balik se kani ka dei ka thong la ne kani ka dei ka ba ublei ulabu benta na ka benta jonga na kata ka daw na du bangadang puli nga puli kumno ban yo banwan ban pensandur ya ka imlang ka sa lang ka jingi tamang asmo thu bakane ke dikejing yalam lenti ke jong blai ngala yakun ni election ngala sa rem no baka hap kapor banga sa rem ngada smusi hadu kata-kata ngada yam kthang sisa tenrei ngabu ru hakijing duai ngong ba atrai lada kani kadang dei ka benta ka bamimi bo na ka benta jonga peli kita kilat ke lenti ba lada kam dei sho ka benta ka bamimi bo yanga ai bi kita kilat kilenti kin kham no na kabenta kani ka kam ngam kwa bangan yele bangan chuele jubor ringa bu iki ha ki jing duai ten re ha pedeng kita ki iki baro kilat kilenti ki ple na kabenta jonga ban nga ai mu yu ble ba hado kani ka kenti ka bamenta nga kermen scam bakani ka dikijing plelar ka jing plelenti na ka benta jonga kani ngi don lada kani ka kamdei ka mon ka jong uble nga thranginum la banyal lum lang kumni lada phipim ibet yanga bangan long kata ka nong yalam ka jong phi nga thrai nginum ya don katni tihdin mangalay ko ni election ngala remno kumba phipite baro ba menchwa nga yakun na kasang HSPDP hapadeng kijing yele hapadeng ki kenrum kenram ki babon hapo ka parti HSPDP hoat ka ying jungi kala sothiet ha ka parti HSPDP tenrei ni klem don shu kita kinong yalam kum ima iet hoping stone iba yeng tenrai ha ka nongrem ka jungi bar hadin bengila perkhat bahaya kanika kam ngila snodei bengin mi no na ka parti HSPDP bat kani kam dei ka rai ka jonga marwai kadai ka rai jong ka yeng kesem kadai ka rai jong ki rangba bat ki nong kersang ki jonga bat ha ka takapor nilai perkhat sakanu ka parti ka bangingin let hatu ngin let ki parti ki bangi ong kita ki parti seng riulum ladangi job ni ki parti seng rulum ke ka bangingin let mentangan ong ipi ka parti HSPDP ka parti UDP ka parti PDF bakidai kita ki parti seng riulum namar bakia sno lang bat ka MDA government lingba ka jingyalam jong ka parti NPP kila banwanra shibon teliki scheme tehnre ladaki yeng tengki parti riulom sudah hakamat jong ka national level ki longkom ki independent candidate
ke benginum la banya trailang bat ka central government bat nila perkhat bahaya kata tila dengi phai ru Shaki National Party la dengi pet ya ka Congress dengi phai ya ke jing trai hapo ka Congress lakat no pho teli sho kisnam ki baka Congress kalabat ke ei ke jing kala ka baka party Congress kala le bat ke ki bakum no ki nong yalam jong ka party Congress ki don menta balai ki bobon ki members jong ka Congress ki lami no ki om namar ba kinong yalam la da ki kwa banya kendu kinong yalam ki hak ban le shadu Delhi ni rung ha ka party NPP namar ka datang ka ni ka party ken ka ba ka ka national party hendai ka ka party ka ba mi na po ka ni ka jela ka jengi bala da ngidon kam ye kinong yalam ngidon kam ban ye kendu ye kita ki founders ki jong ka party nyim don kam ban le Delhi nila ye kendu ye ki hang ni hapo ka jela ka jengi bala da ngi pedro ye ki kam ki ba ka party kala yo ban yalam tang hapo kini ki santali ki snem ke ei ka baka party kala yo ban le ladang ye kren ye upur usam ka baka Congress kala sensyar ka nu teli sho ki snem kampat la ban ye kren kendiat ru hendai ka National People's Party kala ye kren ya kata haba ye kren ya ka ILP ka National People's Party kala yo ban ye kren ya kata ka kam khando kam siap ye kijinglong try ke jungi ye ka jaka ka khando ke jungi ka National People's Party kala ye kren ya kata bat ka datang ka ni ka party ka bangi baro menta ka jela mdatang ka jela Meghalaya hendai ka North Eastern States baro ka wei ki ya phai khmat sha ka ni ka party bat nganget scam baling ba ki example ki ba ka state level kala yo ban pen i kamau that rasan constituency ru kan phai khmat sha ka ni ka party ngin yo ban sngo tho kumbala yo ban batai da i rangba na khmat jonga ila yo ban batai ya kata ka ya ka mission jong ka party bat nganum ban biang ya ka e ka ba ila yo ban keren nila sngo tho ya ka thong ya ka jing thmu jong ka ni ka party bat dei na kata ka daw ken ni sarung ha ka National People's Party ban nganong ipi ha ka por ka ba ngi rung kadai ha ka por ka ba ka party ka sha kawang kte ham naman laki liang naman laki rukom te hendrai ngi yo ban rung ha ka ta ka por bat ngi i pat menta ba ha pden ka jing sha kawang kte ka yeng teli bat ka long khlan bat nganget scam ba ka ni ka jing long khlan jong ka party kan wan ra ru ya ka jing kala hapo ka ni ka constituency ka jongi ni mencuale se ngi la ban ong bengi don ngang adon na party HSPDP kiwei kila ban ong bengi don na party UDP kiwei pat kin ong na party PDF na party Congress bat kum ta ter te hendrei menta ngi long thamai lot ha ka ni ka yeng bat ngi long try ha ka ni ka yeng ka bat thamai kani ka kam dei ka kam ka jong amar wei ka dei ka kam ka jongi lang baro ho oi pi ong banga dei ka nong yalam ka jong pi hendai ngadon kam ya ka jing kersan ka banadin ka jing kersan ka barat ba ka jong pi ki samla ki banapo kani ka constituency kiwi ki om ba ki samla ki di ki lawei jo ke emlang ka salang ngong em ngi ngim dei ka lawei jo ke emlang ka salang ngi dei ka menta jong ke emlang ka salang ka shong hanga bat happy menta kumnu bengin pen kela ban penwandur ya kani ke emlang ka salang ka jengi ki ramba ki longpa ki manshwa ke jengi ki lada bantrai kala dei ka por ka jengi menta ban shimti no bangin trai samini nga yeng hang ni kum ka candidate ban ya khon ya ki election ngamdon ki jingkular bangat kular ye phi ban penbang ban pen sngu thiang ye ki score ki jong phi balada phi mi nang ni phedong ade ngasngu dei te hendrai ngadon pat ka jingkular bakum ka nong yalam ka jong phi ngakwa bangat trei hok ya ka kam da ka jing kersan ka jong phi ngam ong balada ngajob ngan wan ra ki skim ki bakum ta ki bakum ni ki bakum tai ki ban penbang ye phi hendrai ngan ong balada ngajob ngan wan ra ya ka e ka bahatam na ka benta ki samla
bat na ka benta ki constituency bat kani ngala ban le om bangala bangan yeng marwai henry ngala ban le la dengi ngi atreilang la dengi ngi esnok tilang PE mentangi la debjet ye kinong kit kam yila yo iki office bearers iki executive members bat nga ai ya kani ka jingkit bokit reang ka jonga na ka benta jong pi ki kon samla bat nga ongru ye pi balada pi ibet yang nga bangan long kata kanong yalam ka jong pi kanong mi kmat ka jong pi to ai ka kti ka diang ka kti ka mon ka jong pi ba pinyo ban trai smart ya kani ka kam bangin la ban poi syakathong habang ami kmat ban ya kun ya ki ini kile ya ke election ngam kwa bangan wan chapi da ka pisa ngam don bat ngam la bangan wan penbe chapi da ka pisa henry ka thong ka jonga kalong kum bangala pule bangalet ban pule na ka benta ban sngo tho ya ke imlang ka salang ban trei na ka benta ka imlang ka salang ban penbha ya ka imlang ka salang ya ka ei ka banganga layo ban pule ngakwa ban practice ken ya kata hakakam ka jongka ban ngakwa ban inculcate ya ki ei ki banging layo ban pule haka feel ka jing trei ka jonga hapo kani ka constituency ka jongi te sasisien patang kini ki kentien ke bakhandian ublei unyo ban kerku ye phi wei lang baro khublei shibun khublei shi hajar